Ke message is purely kalong ba ni dakap ni kwa hiban pensyai dakap nadok ka stang ru ni laong ba ngim don kataka hidden agenda anything pat kani ka project. Kani ka project purely hi kum ka sarkar ni pej hi ya ka jing ka aspiration jong especially jong ki samla ki kon samla ki badon kam ya ka employment te nakataka daw ni persang kum ka sarkar ba banwanra ya kini ki opportunities mo ki lat yo kam yo jam te dakata ka intention ngim dan kata ki intention ban penjot ya kemarin ni bat ni burom hi ya ka sentiment ke jongki from day one ni la ong hi ya ka taru ni burom ya sentiment ke jongki tambah at the same time ro mdai ke besuk ya ka sarkar bementa if anybody kinwan nang ta all of sudden ke sarkar kan stop ya ki ni ki jingtmu jong kata I think kata te kanamdon ni ka project kanamdon kita ka opposition nang no kan don bai hi te but barok sekata ngidang page ngidang sengap ngidang mo ngirungi go through ni revisit ya ki ai ki bingila ban le ya ki bingila ban pensngeu tho ya kini ki Green Tech Foundation bat ya upai ba mila persang handrai at the end of the day bat nglading yo I ba upai ba udang ran kam ban sengeu tho te ngin dei ki ban sim ya ka bo amar pila yo I hi menta bon ki ban so ong ban lomba kani ke jing withdraw jang sarkar ong ni pendem mut dila ban sim kunta tambah ngimdai bangi pendem Henry ni ya trailang baru ba ya ka sentiment we go with the sentiment jong pai ba namar in the past pila ban tip ba in the past ngila yo I ki sarkar ki parin ki ba use the force ki ba use the ki ba pat kilat Henry ni pat kum sarkar ni wa ba ning ya trailang da ka jing hun jong pai ba te ka simple ka message ki kalong ba kum bangila mo ngila pediang kut kamu kum kejimpan kum kejiman jok ini ingin dengar request ki batin drop ya kan strike but bikin lek no sana jong